kin ma pa phep kit hi ka pop ka sam kan khi ayu kata kapop wan no khausan phu kilo dang ba kai terpeng sa kumita lay hikmat ngakap da ching babi kapap ngale kade kami jing im ban yo biangan la ujisu la jubab yaki da ka baong ngan i hapi kini lai teli ka jing ien ka jing ngej bat ka jing shanya kala abyang yapi ba phin im tangbat kini Loi bha banwan te la khot kat phi te phi khali nga phi don kam ai ngadon kam ken nadangam don kam hon khot le yu John yak sa alam kai no yang she la that la ka song yem she ai ne la me phi long bali phi thai ben song yem mala that matang ban imru shibun gi jingli shibun gi jing e akha jing em ngasngo bala do lon ya baro ki jong ka perthai ngatulat ngaswai ki jing perkhan wat habang adang khna ro takada phi kwa le kai mo phi kwa ban yo yu na ka ta jing le ka jong phi ngakwa ban nek kai man pangat ki jing bot jing perkhan kamun phi kwa jing kaman ha oi kamariang kamla te ban a jing kaman ni phi pe u ne ujok ni tip ba ude ujok henry haba uthli la ban pendam watang ya ini iklat barit ru nama rapo dan i ai te kalong kumju ken lada hapo jong phi dan i ai te nai khmil ti ken bakamariang kan ai ai phi kalong le na ai ba phili wat kita ka jing kemen haba hala de phla pandap da ka jing khuslai ngala nya ngala thai kat chaba phai tang ka jing sha iben suda de kata ken ka ba pelong complete ya ka life jong phi de ling ba ka jing iben jong ki wei kapan hek pensan yangi bat keperang baru ha kejuk kopor haba ki beru ki iben pi sungsi bat khuslai pi amat ken yang ta bat pi sung thuru ba ka jing yam kam juna sa haju kumba ayom ki kala kum tahi ken ngia kendu ha ka jing yam haba ayom telang kawan ka jing terkhong tai kamariang henry ha ubreur kawan da ka ba pedang ki kiti ki jan kata ken ke de ki jing kala tingir ki breu ngilong kumju ken Sipang la sungsi sipang la ekmen sipang la sungsi biang sipang la ekmen biang kumbalong ka ayom sipang la liur sipang la telang sipang la liur biang sipang la telang biang klem ka jingkun te phim de ken basung phala pi hap im bai kumta kani barok kajia pitang na kadaw ka jing i mala nya mala kadang shisha bale phinya haba ka jing i ka de ka bala ai sung phado ubale hasua ba ujisu un kyu shebeneng kipat ba ki ong kumnung ngin laban im khlam phi ujisu la jubab yaki da ka ba ong ngan i hapi kini lai teli ka jing ien ka jing ngej ba ka jing shanya kala abyang phi ba phin im tangbat kini te bali phin dang thai haba ka de ka jing asu bha jong ublai tu im ka parthai ban ien ban shanya bat ban ngej tangkat ta kala abyang na ban ta jong phi bat na ka ban ta jong ni ro